Wan page ni film. Itulah bah. Itulah sya. Kita datang berat. Kita tenang di berat. Kau ajuki tenang. Kai jing senang pat nagan ni ka nagan ni. Jing senang kalau bapu ni film bapu lo kita kasih juga. Kita lok hidung gay cakap bi. Kalau ya kan ni kita pau ni baru kita ni. Sama kali kita kena makam. Sama jadi dulu dekar. Coy kita pergi ni film kio kata jing senang. Ingat ini tenang kalau yo. Kai kum kejing i jopi ba kalong ba bak syakta hang ni ke longo kum ba sabun bi thoti ni ki mender ni ki ni dekhar dei kadai tangi kenthai ni senrang ru ni kat long kadai kejing film Atu jing senang kadai ba itu senang ba film beach spa mah beach spa di ya ka jaj di wat di tangi kadai jai bro di wat ya ki kenthai khasi jongi ban perbit ban ai ha mender kemud ka tahu ka baning kong hi kat kum kejing yu i lembaga ni ka film kemud ba ki dei ki senrang ki baning kong dei ha ni film kemud ba ki kenthai lagi batolot tu mo de poi pat kejing jot Kan itu orang ni. Jadi ni senang ni. de kat kum kejing yu i jong pi mo kum ka hakan ni ka film namar ba kum ka jat benriu jong i mentangi ya bon ha ki seng bahalang bat ngisat ya ong ru ba la da undon saki seng bahalang le kemud ba kari ba jat benriu jong i kelak yap sundon de kum kejing yu i jong pi lembaga ni ka film pi yo snau kum no habaya dei bat kan ni nong kat kum ka mo habaya dei bat kan ni ka film bat kejing ya yat lenti jong ni seng bahalang jing so sangat long don kiseng balang ma ka long irang sengan gen hara congkari kamar nilai iba i juya tangan ni kendalat yudo abun menderi sudah lagi don siseng be trai ni laja do bendo tak kadau ka dia jing senang mene ka iba don kiseng balang bagi rap hidup sub kamtam per 12 kamud ba kumangi yu i hakan ni ka film de kamud ba la dam don saki seng bahalang isat kamud ba kamud kan ni ka film kapan isi saya ngi ba kamu kisang bahalang ki trikam mo Trikam bertiai berti berkamon berkadia berkamon mo. kamu ba wat kini ki barjela ki menderu hang ne po kari kasi ki dang ting ki khnyu mo ki mender balang te ka message jong pi shaki wei ki paradok ki prasnam jongi ki bar im hang ne po ka jat beriu nyau trap jongi mo lembaga ni ka film sedang kamtam di kasih jungi di balik train benderi ba kimdei ba kim long kumni kan bende kari ke jai hot try kata de ba bende takdor yang ka long renyang lajong de ka yeng ka sampai ka jai beriu kani ka film pej mata kalau ka ajis sedang ini kamtam no kita kasih ba nyumulien kani bende takdor ka ri ka jai beriu segi kamtam tu ki ba beach spy namta Karena tak akan mentoi simet mo, misalnya syuk bandi ke jat beriu di, kilong kami kasih di, kentai kasih dai. Te nak ini kilong kami jongi kan pas kitin mo, ai. Tu ai kitin mo, kai kejing i jong pi kan ni, lembaga ni. To ai mai mah tak kai mai kajing senang ke papi yo lembaga ni ka film ka pengiwan pet menta ka sengi hang ni po biju sendama mo ka film komai jonga i jong pi kan ni ka film komai jonga kaya dei dur ni ambat kan ni ka ai ka baje hang ni po im lang salang jongi hang ni po ka risi Thôi kaya hap mo te kan ni ka sin ke ba ningkong ba pinwan biju bawa pinwan pet film kasi ne yang majuan bijuan setenat sibun mai ba pi ajing krisyan ni ki samla kasi jongi mo Dong beri pakai kampier ke na baro. Kan ni kampier na baro ki film kasi. Te itu kabes. Hakan ukurkum. Em ka kerteng ka film komai jonga dei. Te kaya dei dur kering dur kum no kan ni ka film komai jonga bat kan ni ka imlang kesalang jongi. Kabiang phaba pi ai film kom ni kenapa ni kena samlar ngin sio thu ta te ga i jing sedang jong pi kena samla ngi miru ngi sio tanat ikan ni gajing pi yo jing ikai ni ambal lembaga ni ka film yo jing ikai daga ni ka film kamud ba lembaga ni film yu i mo la ta ki wei ki jat penriu ki mud ban le samla la ni ki mud ban wan rung kli lembaga ki kentai kasi mo ni po jat penriu jong te to te kani kadi sin beningkong ni kadi bapiwan kani kadi sin beningkong piwan biju sendama to pi long hun em ko mensim jong pi haba piwan ningkong hapo biju sendama bat pi ui kani ka film film ni so wan ningkong teh kan ka cakah kamu piwan wan page film kasi ningkong kadi first time hajing im jong pi te pi best kataru ka film to ko blai sibun nang yai kersan kani ki kun kasi jong i mo pi la dia bat pi don interest em man ak film
Interest. Itu para jangan interest. Boleh? Hah? Kurang seketil lagi tin. Hah? Kurang seketil lagi tin. Hah? Ta. Balari congratulations ya kini ka achievement ke jongpi. Ka ika ba ngawan sakim ta ke jongki khmat kadi ka best plat kini ka story ke we nanta kini ki dialogues ki ba pi sna kini ka film kalong pair na ki we mo. Te I actress ru mo kumju haju ko por ka acting skills jongki kalong unique te na ki we ki film. Te ngasio ban ai musim sisa ya ka ika ba kum kan mo pi la nang sei shu ki khna samla ki ba don sap nang ta pi lembaga ni ka film jong pi kum ka ribet ki jat pen riu ngidang yo shu ya ka nginang yo musim shu mo bat nginang yo shu ki jing hikai ba lembaga ni ka film ngidang yo I shu kum no ba ka jat pen riu jong I kadang ngam la da ngim dei mangi kita ki ban yada nam ta ka lawe jong ka imlang ka salang jong ka ribet ki jat pen riu bat ngi yo I ya ka we ka ba itanat plat ka ni ka film ka long ba ka reflect nah ba ya dei bat ka jat pen riu jong I ba kumno usenrang kasi uba beach pa udi ke jat penriu udi ki kenthi kasi te sasisin kublai sibun namta kani ka bapila penmi kani ka film te kublai ba jeri pila best pala kani ka film te pi dang sin ning kong mo pi ak menta dei shu bang ba dang dei ka sin ben ning kong jing la jong pi kani ka capacity ka ba pi ak ne te nang yai tristum nang yai pen I ka sap ka phong jong pi mo te kublai sibun ngin se kendu ngi kermen skam bangin nang kendu isu haki wei pat ki film jong pi iban ajik sedang isu ki samla kasi jong I to kublai sibun ta kublai sibun ni pi ki paralog ki viewers ki paradok ki prasnam mo kai ka bangala wan ban pet ya kani bat saki kani ka film komei jonga ngampai perkat bagata ka keteng komei jonga ka reflect hakani ka benta hendai indang la pet bahai kani ka film nadu ka bastang nadu ka bakun man kai angle lani ki sin jong kani ka film ngayu I ba ka don ka jing sneng jing hikai ka bakrau kapan I ba kumnu usin rang kasi jong I ngisat keno ba kenthai kasi ki diri ki mender ki ri ki jat kersa jong kenthai kasi em kalong pop yang ila dangi keno banyak ki ba pli handai ka jing sisa kalong ba kumnu ini ki menderi ki wan ki atak ka jat penriu jong I leng ba ki ni ki senrang ki ba beach ba ki ba beach spa namta ka jing mentoi jong ki simet ki khwan mentoi la di simet ki di ka jat penriu ki di kenthai kasi ki di ka status jong ka jat penriu te ka ka pangawan ban sakhi ni ka film kalong ba bat ngiyo I leng ba ka ni ka film ngiyo I ba lada kajat penriu jong I don chu saki seng balang ka bamut ba kajat penriu jong I kala yap sisa handai leng ba ka ni ka film ngi pen I ba ka ni ka film ngasnya ban ai kublai sisa ya I ba lari suciang I bala penmi ya ka ni ka film bangi pen I sing balang ki dei ki ba ki don ya kata ka value jong ki hang ne pok kajat penriu jong I ki kajat penriu ki mender la ni kita ki barjela kita ki bawan ban kamai spa hang ne pok kajat penriu jong I ki ting that la ni ki sir ki kiyuk ya ki seng balang te ka ban ong hang ne ka long ba ngakot nga werepi ki long kemi ki long pa ki kun samla kenthei bat senrang kadon ka jing hikai ka bakrau bat kadon ka message ka ba sngau tanat hadu kata bat habang apet yang ni ka film ngasngau ba ngasu kham kti kham ngasu ki ki jat namar balik kata ka jing ibitar jonga yau ta bar jelah ka ni ka film tang ba anda la kut pat ngasau thu pat bat dei tang ka film te ngakot nga werepi ba phin wan ban pet bat ban sakhi ka ni ka film kadon ka jing hikai ka bakrau nam ta ka imlang ka salang nam ta ka ribet ka jat berriu bat sa ka wairu nalor kita ki jing mentoi kom ka jat berriu ngiyo lembaga ni ka film ka wei pat ka long ba ngidon kam ban kentiu ya ka ribet ka jat berriu ngi kom ba ong ka tin mo rong ka jong la jong bat burom ka jong ki wei te la ngim kentiu mangi ngim burom mangi ki ngim sarong ki jong la jong kamut ba kumno ngin laban kentiu kita ki parodok prasnam te leng ba ka ni ka video bat menta ka sngi bangayo pan wan ban sakhi ha ka ni ka sngi ngakot nga werepi sa si sin pat ba ka ni ka film kan sakut no khat khandai tarik te haswa ba ka ni ka film kan kut no wat num pensap ya ka ni ka opportunity wan ban sakhi dalagi jong ki khmat phin satip ka film ka long kumno blesibun